Ka kaladai ka jingdon kam ka bakong san ha ka jing imu briu baklem ka kumno te on im. Ka jing ekren ka bami menta ha ka bayadai bat katanat ka badai pet ya kitlong bam umdi ki balatan bat yasam syakishnong kitau. Kani kaladai leng bana ki mosterol ki ba katanat PHE kalabu. Kakan hun jong ki mosterol PHE hapo jong ka Peninsula Civil Subdivision kalami syakmat ban pelong da ka jingalang ka ban yakren ha ka bayadai bat ka jing syak tulop ka balasau banai ai kat kum ka jingmi ha ka jing yakren ha ka jingyalang. Laong bakani kaladai ka bakhia jingmut yakinong tray katanat penpoi syakishnong kitau ki bahap ka Peninsula Civil Subdivision basau banai ki hap ban syakri klem ka jingsiu na ka sarkar ka bala pelong yaki ban tray da ka jingsngol waj. Benram kinong tray ki dai ban syak hin koridor baha ha ka imlang ka salang namar klem maki manu te ban penpoi yaki umbam umdi nang kitolong ki balatan nang kitolong wa ki ban nasya jengai kishnong kakamram jogi mustarol kalong ban pej nang no jaw nang no laj ban penpoi thik ban omsep ka syakilenti yaj bajengai teng ha ka kampaj ba ka jing syakren ka bom kai lada duna ka jing penpoi syakitengkong yingru hendrei ha ka bakum ki de ki jinge ki mustarol ki dangla hi ban syakri hendrei phose ha ka baya tengkhu bat ka sarkar ka jing bom penpoi ki tulap kala pensusat yaki hadu bakinda shim ya ka rai ban pelong no da ka jingyalang ha ka bala kedau baka all mekalaya mustarol progressive worker union is kasil district jong ka Peninsula unit hapo ka jingyalam jong ba na serius ke lanong ubadai presiden uba seluruh khongtiang secretary uba seven drapeng group ubadai chairman bad u advisor jong ka joint action committee umakro el pariat kini kala pelong da ka jingalang ka banin ka singi ka live tarik unai tung arhajar penriu haying dorbar hall dong nengkit habalawai na ka jingalang layo ban kli ka tugani ka jingkli na ka kenhun kala penpau da ka bakerpat yaw menteri rangba ka jela konrat ke sangma bad yaw sembut menteri rangba ka jela uba perstun tensong ubadai artat u MLA ka ni ka than bakin pelan no yaki tulap man lau benai kenang bangin yo ban syakri yaki khun ki hajar karai rangba ka baon pelong da ka joint action committee ka bala yo ban ut ban nam halor ka jingbom poi ka tulom ha ka baon pelong ha ka lai trik unai lar arhajar penriu haying dorbar waing do shilong kajia kendu jengi hukum ki masterol jong ka PSI na kabenta kajing set tulap jong ka sarkar kunta ngi kerpat ya usif minister badan burom jengi bat kunju riuba prestun tensong kumu nam ikmat jong kane ka area jengi ba unsobha ban yarap lem na kabenta jengi kum ki masteror ban pelaino ya kapisa kabal asateng bat kumjuru ban pelaj ya kapisa man la ubnai na kabenta jengi kum ki nang tray jong ka PSI khnang mingla ban penbiang na kabenta ka jingan kam jong ki khun kikti jong ka ying kasem kane kade ka jingkar parit jengi yakinang mikmat badan borom jong ka jela jengi bakin sosen ya ka jingkar parit jengi kum ki nang tray kiba ai ka ketika mon na kabenta ka jimintoy jong upaj ba nang syaksinong jong ka jela bat jong ka area jengi por mensua bangi por bangarang tray mengamenta kampat judan ka jing setulap ma dei kasten ka banengkong ka mi kendo ya kenika jing syak setulap jong ki MA karai jong ka meeting jengi ka bingla pelong menta kasni ila sim da kawai karai ba binyas nakti bat ka joint action committee jong ka jela Meghalaya jengi baladaka sarkar kam pelaj ya katulap ka bangidai banyo bagi nem ai ke jinga tailang bat ka sarkar insangeno na kabenta ban ple ban khang ya ka ban penpoi sya kinong bam hapo kisnong bat her